Lada u paidbah u ibit ïa nga ban phah sha Parliament, ka ktien Khasi kan rung ha ka khyrnit kaba phreh. Ngan poi sha ki mat shuwa ban pynkut. Ki mat jingtreikam kiba nga don ki long ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba phreh jong ka riti synshar ka ri India. Ka NEHU ïa u kan bat de. Ngeit ïa nga. Ka NEHU kan ong oi baroh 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 baroh. Hynrei ma nga bad ma phi, ka jingphohsniew jong ngi ïa kata ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, lada u Bah Rock um jop, kaba ma ïoh ka long tang ka jingphohsniew. Sngewbha na kata, ai ka jingkyrshan kaba pura ïa une u riewrang. Ïoh don na pdeng jong phi kiba isih palat ïa u Bah Duke Prestone. Ïoh don na pdeng jong phi kiba isih palat ïa kata ka NPP. Klet noh sha kynmaw tang une u riewrangbah. Une u rangbah u mut eh ban ong ba u ïeng tang na bynta ka party NPP. Hynrei u ïeng na bynta ka jaitbynriew baroh kawei. Te ka dei namar kata ka kamram jong ngi ban ong ïa ki paidbah ba ngi dei ban long kiba stad, ba ngi dei ban long kiba shemphang. Te namar ba ngi la ïakhih eh ïa ka ktien Khasi, naduh ki seng bhalang, naduh ki nonghikai, naduh ki seng saiñ pyrthei, ba ngi la ïakhih ba dei ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha kata ka Eighth Schedule, lane ba kan long kata ka state official language kaban rung hapoh ka Eighth Schedule, ban kylla long ka official language jong ka ri India. Official language ka mut ka ktien kaba ban pyndonkam ha ki jaka treikam sorkar, kaba mut ha kano kano department, ha kano kano ka bynta jong ka ri India ruh, lada ngi thoh da ka Khasi kim lah shuh ban kyntait. Namar la pdiang ïa ka kum kata ka ktien thoh ktien tar ha ki jaka treikam sorkar. Kata ka long ka jingïakhih. La ïakhih la slem. Kane ka sorkar, namar ka dei ka sorkar kaba la ong lypa ba ngin pynbieit paidbah. Te ngin leit kumno kein sha u paidbah, kane ka prah ruh kumne ka shu shongshit beit. Une u paidbah ruh u shu ïeit prah beit. Ngi dei ban ïoh ïa ka mat kaba biang ba ngin leit sha u paidbah. O, la don kein kiba ai jingmut, em, ngin ïaleh noh kumne kein. Peit mynta baroh baroh te ïa kwah ktien Khasi. O, peit mynta baroh baroh ïa kwah ba kan rung. Namar ka don hi ka jingmyntoi haba ka rung ka ktien Khasi kum kata ka ktien ba pyndonkam ha ki jaka treikam sorkar, mo, ha kane ka ri India. Namar kata daw kine pyrkhat kumno trai lada ngi pynlong noh ïa kane ka ktien Khasi, ka ktien thoh ktien tar shuwa hapoh ka jylla jong ngi. Nangta ruh, lada leh kumta lehse ngi lah kein ban ïoh candidate biang, to phi ngin ïakren noh bad kine ki nongïalam, lehse ki lah ban dei kine ki nongïalam, mo, kiba ha khmat kiba la pdiang mynta ïa kata ka tiket jong ka NPP. Tang shi taïew lada pdiang noh. Ha? Ïa kata ka jingtyrwa. Tang shi taïew ban pdiang noh te kam long kaba lah ban pdiang ïa ngi ki riew shemphang, ngi ki riew sngewthuh. Nga kynmaw haba nga khot ïa i Bah Heavingstone Kharpran ba in wan ïakhun election noh ryngkat bad nga. I ong, sir, sngewbha ai por ïa nga shi bnai. Shi bnai i pan por. Kaba mut kam dei ba suk ban rai tang shi taïew. Te kajuh, mo, lada ngi ki longkmie, lada don ba tyrwa ha ka por ba dang samla, shi taïew pdiang noh te, nga trai tip ïa ne ne me ne ne. Dei ne dei ne. Hap ong ap shuwa nga da wad. Phi ba kumno, shnong ko ba kumno. Kata ka dei ka longkmie ka samla kaba stad. Katu ba kynrup noh ma tyrwa te bunsien babi. Ha? Te namar kata ka daw, ka don nga ngeit kaei kaei ka jingpyrkhat kumno ban leit sha u paidbah. Bad kumba ka paw kata hi ka la sakhi ba kane kam dei ka jingjarngkhat, hynrei ban ong ba to ngin pynbna noh ma ngi. Mar syn pynbna ki ong, o, hana ka MDA, ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP ka la leh ïa ka kam ba kaba khraw na bynta ka jaitbynriew. Ngin pynlong noh ïa ka ktien Khasi, ktien Garo, kata ka official language ha kane ka jylla, lane ka ktien kaba ngi lah ban pyndonkam ha ba thoh sha ki jaka treikam, ki tnat treikam jong ka sorkar. Ka jingïakhih ka dei ban rung hapoh kata ka Eighth Schedule, lane ba kan kylla long kata ka ktien thoh ktien tar ha ki jaka treikam, mut ha ki tnat treikam jong ka sorkar India bad kine ki jylla kiba bun ngi lah ban pyndonkam ïa kata ka ktien lada ngi ngi don ha kita ki jaka ki jong ki. Hynrei la pynrung tang kum kata ka ktien kaba lah ban pyndonkam ha kane ka jylla ka jong ngi.